Kacingklat apreng kiriu spa bat kiriu duk. Mentagas ngi ngakwa pan keren sepang kawai kacing sya kabapun ngitip Henry kimju keren syai. Kacingklat apreng kiriu spa bat kiriu duk kenang he manla kasngi. Ngijiu yus ngau development ki progress bat ki growth. Henry ngakali pi ka development kalong na benta mano ka cingsisha kalong kiriu spa kinang riu spa kiriu duk pat kidang yale pan im pat kane kamde tang kumno ka jana mar ka jing le shiliang haba ki kam ki jam la ai sha ki badai hok Henry Sha ki bacan bat ki MLA ki minister bat ki he officer. Hapa ka jing yarap ka syang ha ka jing tibriu ha ka jing don kam te kata ka sistem kam long shu ka bahok. Ka ne ka penjat ya ka jing syanya ka penyap ya ka jing kermen jong ki samla ka pelong ya ki briu pan perkat pa wat lada ki tre system kinum job. Namar kata umla ban ong ba kari ka lakiu seprang lada tang kato kat ne kikiu kat ba kibabun kidang sah syedin ka development ba shisha kamut kalat kalenti kabayar kat menta kepor ban keren ngidei bandawa ya kacing bishar ka hok kacing syai bat kacing kit kali lada ngim keren menta kacing klat kal nang he Henry lada ngi yeng lang ngila pan pen kala kublai lada pis ngau tenat ya kan ne ka video snga like but subscribe share but comment support iwe ya iwe kublai shibun.